Kahinyautrap National Liberation Council HNLC lingba ka Kyrwoh haka arpuar tarik Nalor araja arpusau nau ba san kupar nong trau General Secretary cum Publicity Secretary Jingpynshai bo Sromwell mau do umdai satya udukhot ka HNLC ubala pendam white no Henry udai ubala Shah kem hau benai jeliu araja khatsan men ba udang dei udukhot bapura ka Kyrwoh ka penpau bahakan ka sin kem ka baar ki pulet ki lakenno bodi overground worker jong ka HNLC bat ka jingkenno yo Sromwell daki pulet ka long ka bomdon nong rem ya ka baki bor sarkar baki dei ban penbiang ya ki saki ki sabot ki bapaka ban pen scam ya ka jingkam jong ki halor ka jingdon jinga dei jong u bat ka HNLC Uba san kupar nong tra ulapan pau boloy hak Facebook bat lingba ki wei pat kita long khubor bo Sromwell ulapan ka jing thrang ban yakun ya ka election MDC ban wan katanat pulet ka kwa ban penyap bat ban pen tho bria yo Sromwell hakilat pathai khubor ban pen EU kumuk soj haswa ka election long uba san kupar ka Kyrwoh kala petang baka jingle ki pulet ban pen tho bria yo Sromwell da ka pen ngat jubor yu ba udon ka jing dei bat ka HNLC kalong ka pen kolmar Kapau baka tanat pulet kelas dang le kum ka kunhon ki runar dak ba persang ban thombor ya ki riu simat ki badang samla haka kerteng jong ka jingbat ya ka an ka kanun hakawai pat ka benta jong ka Kyrwoh uba san kupar Īathuh baha usnam arhaja sipho habo pareston pakenten lani upudo ula Shah kem haki BSF bat ki pulet ka jalla ka jyoti walang kala let ya kendu ya ki officer ka BSF ban kerpat ban IT no ya u ki pulet Lakenno baka jyoti kala batharu ya ki BSF bakinom ai kanu ga Jingpyntip syakilat pathai khubor Henry ban ailat ya katanat pulet bakan le ya ka badon kam namar baki dei ki bala tibet hakani ka kam ban ya ai muslim musla haringkat baki khat artli ki jingber namar ka jing tibet hakaban khle ya ki muslim musla la ban ong baka tanat pulet kala ban penon kam ya kinu ki boj ne ki jing ya sala ban pentron ya kanu ka kunhon ni riu siman hakapor baki Shah kem ka Kyrwoh kala kedoru baha kapor bau Emanuel Suchen hamau yong u justice di vaipai ula let ya kendu u ban keli benya hakabaya dei bot uba che halor ka jingkenno bau don keti haka jingpen bathai yo IED hajan te hills bat lai mkhra u Emanuel ula pentikana yo vaipai bau ba che don bantai e hakate ka jingja la ong ka Kyrwoh bat benrap bahadien kani laingot ki menteri ki bakan thop yo konrad ki sangma u preston tensang bat ulak men rumbui kila let ya kendu yo Emanuel hamau yong bat kila keli jingkeli u hakabaya dei bagat benta jong uba che halor ki jingja pen bathai IED Laong bawat habau Emanuel ula beteng ban kentaj kita ki menteri kila penbor yu ban ai ya ka jingpla ki bathok ban pengat yo ba che bat kum ka bainong halor ka jingko ngu ka jong u kila kular ban ai kam bat ban ai jing rap pisa da ka pisa ka bala pau sai na ka jing persang ka star cement ban poi show Emanuel ban terwa ai kam yu baka don ka jing dei ka be jan bha hapren ka sarkar jalla bat ka star cement Laong su bahadien bau Emanuel ula pendam white no layalam ya u shamau yong hak bau SP Jakpal Seng ula 1 point bat ka berngam man sim ya ka jing em jong Emanuel pola sho ru u bat kumta ula mensau bat sitam hadien lai bana jong ka jing sha bat hamau yong ka NIA kala pen kenrea no u na ka patok hajowai sha Delhi na ka benta ban penlong ka jing toket hak bau ula mat ya ka jing sha pen sitam ka basher kai bha U Emanuel uladon ki dak mensah ki benta jong ka rendang u simpriak ti bat sengkai la ong ka Kyrwoh ka bala pentip ya menta la pen phai biang u sha ka HNLC pat udang udon hapadeng ka jing sha sumar da ka bakir men scam ba un yo no ya ka met ka bakot ka bakhia ka Kyrwoh kala kam bau Emanuel Suchen udeu dukhot ka HNLC house nam arajar lai bat udei u badon akor bat betbet hakikam pen bethai bat wa kloi ban trei bat IT na ka benta ka dau ba jong u hinyau trap Habatin, pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya